Kayeng Kashari Meghalaya High Court kalabtha ya ka Meghalaya Heritage Authority bakan lit jurip ya kayeng school ding jong ka St. Anthony's Lower Primary School kabadan ha Don Bosco Square lai mukra barban IT ya ka Kaipod halor ka jingrim jong ka ne ka jingtai ban la shimrai halor ka mukadma ka bapirsha ya ka rai jong ki borkhmi ban pinpra bat tei bujli ya ka ne ka yeng school da ka yeng mau kini ka hukum hapo ka kindon bahan riu jong ka Meghalaya Heritage Act usnem aja khatar kalawan na ka division bench jong ka yeng kashari bakinthop ya Chief Justice IP Mukherjee but Justice B Bhattacharjee hadin basyong bishar ya ka PIL balumudui da weu artist basa ha maupun golfling ba Rafael Wardry ubalapin pau badi ban pinne ya ka yeng school ka ba ka jingtai ka long ka kerpang bha bat ka badon ya ka khana ka pateng kini ka mukadma kalami na markajing pinbana jing ki bor pinyat kini ka school bakin pinprano ya kini ka jingtei ka bala tei ka dieng nadu ka por jong ka sarkar bilan ka bala kinjo ya palat hispa snem bat ban tei bujrino da ka ying mau ya kini ka rai la shim na markajing shem ba ka jingtei ka lator bat long pinban ka jingma bat ka jingbam shngan ya ki khina school ki bawan school man ka sngi kayeng kashari kala batha ya Meghalaya Heritage Authority ban thung yo he officer ban lit jurip ya ka yeng school bat pinkre ban IT ya ka Kaipod halor ka jinglam na ka jingkmi binia kayeng kashari kala khmi ru ya ka section 3 para 2 jong ka Meghalaya Heritage Act aja khatar ha ka bakala thung ya ka bor ka badi khmi hapo jong ka ni ka an man shim ya ka jingsngo na ki pajba la ya ka nu ka jingtai ni jaka di ban pinbanano ya ka kum ka heritage kayeng kashari kala batha badi ban pharu ya ka kot jong ka jingmudui ringkat bat ka notice shaki bor pinya jong ka school kayeng kashari kala bu pancong bishar biang ya kani ka kam haga arpu pratarik ukala lingkot aja arsan Kini ka jing songkhia ya kana jinglong jingman po kani ka jala ka jungi khamtam ha ka nong ba slong ba ka ri si bro we kalong ba nadu ki post na mi monswa habang ye nujor ba ka bolong menta ki bon ki jingkla ki balawan long ha ka imlang salang ti kawai ni kita kadai kini ka jing itanat jong ka saudong sakun jong ka ni ka ri jungi mo ti knang ban pois sakapang nga skwa ban panpahong ni ba kaban kong ka bang tengku kolong ha kapor ba penpra ya ketika ying mani jong ka barang presbyterian hang tai hapo mokhar ajan mat pran tu ti ketu kala penpangnut sisa mat kaladon gejing keren gejing sngo khiai kata mdai ba kan tho ya ka kam rublei la ni ka kam ayu ko bari jong balang dei ka long ka jing ya ka jing itnat jong ke jing tei ba la tei ki long swa man swa dei ka jing tei jong ki phareng mo te kumju ru hadien nang tu de habai pai bat ki badi ba ka riti dustur tan rai ru ngakan mau ba ya ka ni ka kepep thang sim po so ra ru nga lali ya kendo ya u sim so ra ba Freeman ban ya keren ba banumsa bakin ya teying tu hendri yang gi khun gi hajar ki don kam ka yeng te hab ai te nga khamla le tu kala su ya la ka ya tu te bot na hadien bade kawan sagani ke jing te po marhab bat ke yang san te hang tu ru mas sedang hi empat sedang te ngalali kendo i sim balajien ngala pen sngo hi ru ba kani ke di jing sngo jong mde tang jong asimen jadi ke jing sngo jong ki brio ki ba don ha ka imlang sa alang besokya ba ki kwa ba kani ke jing long nala jong ka yang sat kan ai ne am tu nom don ki nu jing te ki ba jong ka juk menta ki ban pen bersih pen jakhlia pen i mitnat su kan te kini ki long te ka tur kala su kala jala ka ja khlam la le menta ka poi sa ka khep jong kani ka St. Anthony's te kani ka St. Anthony's ka long ne mangaro ya de ngade bali school hang tu hi te katu ka jing itnat jong ka kamdei tang ya ka school St. Anthony's ka jing itnat jong ka dei ya katu ka saudong hang tu ka bakan thup ru kham tam ya u mod jong Don Bosco tu mod Don Bosco un librong lada kani ka jing te jong ki long swa ha ka po ka balang katlik di bakila te na do menswa ti to kata ka di jing sngo ka ba sngo ngi bagala pelong yang aruba ban file ka tu ka PIL ti ka jing file jing PIL kalong ba ngayo bor ngayo mensim ngayo ka jing penslur na kawai na kiseng ki ba
kaba khmat do apo India kaba pej ba I ya kiri kenti ya gini ki deri ti jong ka jelah ma amda ong etang jong khasi badi jong jelah bro koi tingi ngi sokhya ngi iba ka ni ka jing tei ka berim ka ba itnat ma do kata ngasai ka perseru kan kubur kata kan yai ne am tu te ha ka ba dei pat badan kamban ba le se ba ki pen pa ba kala senjor ka ni ka yeng tu ka yeng ba ang tu te ndai ka ba kongsan ka long ba ngisngo ba penek tangi ka tu ka selang penek tangi ka tu ka yu te sapok te pila banya teipat dekat kum kajing dawa jong kajuk mo demda ni kata ti sulong tang tai yu te halor gini ki jing yu jing sokhya tingi ngalapoi suput ban file kani ka PAL kam da dei ka ba nga sngo slur hidal di kalong bang ayo ru kajing kersan kajing ai mesim kajing penslur nak we pat nak ne ka slam ka badi pej iki ni ki rikenti bat ki snap jong ka deri ti jong i khasi ta daw na sokhya ka ni kai tinga sa mix khmat ban le ya ka ba so badon kam bat nga khmilen ti ru baki para ba dan lang ka tu jo jing sngo khamtam ki barikor lani ki nu ki nong tre ki ba so sokhya ka ni ka benta ki nya kersan lem ban ngi khmilen ti ru bangin min sapoi sa ka thong jong jing jam lada tang bangi I hakara jong ka ying bisar ma bakan sa le ya ka badon kam